Aku beli pi ki perlok ki pi iji kecana. Pada sumpah pi sajisin hapo jongan ni ke series jongan ni jika jungi haka bangi persang ban hikaya ko pagwe eta khot nak tin jobre. Pat mentang pat ngila poi haka gospel kat bakum jong umat ya sekolah ko ba Henry eta khot ka ba apabra. Nan pulishwa iya kan eta khot ngom ni. Balai pi kuslaish phang ka ei ka ba hikup. To perkhat ya ki tiu lili harengko. Kat no ki ban bha. Kimtre lamne kimthir. Larangi phai hagat ko khot ki baladap. Nyo I kumno ba u Yesu hadin ba uladap an kadau shpang jong ke sim happening. Kum ka nuksa jong ka jingi uble. Mentapar u Yesu upengkala ya kan ne sha ka nuksa sha ke sentipat. Ukud menne ukadau sha ke sim ke baher happening. Hendre mentapar up kadau ye ki ju sha kandau. Wong pet sha kandau. Menne wong kami ya kita ke sim beneng. Mentapar wong topet ya kita kesentiu hakan dia. Hatu kamlong ke eke ke bapala karokom hikaju. Menta tungin persang man ngam jiliu ya kawai pakawai ke lain lane ya kawai pakawai ke kantin na kadi kot. Kamanengkong wong balai ba phi khuslai shipang ke bakopro. Ujisu ukuli ya kani ke jingkali. Pamenamar ba umtip ya ke jubab. Ukali namar ba ukwa yangi bangin tes ya kadon rujangi balingi khuslai than ya ke ega bangin pong kane ke jingkali kamde age pang kata ke jingkup ke jingpong jingi Henry ke dej pang namar ka kop pang bunsen ka long kata ke ege ke bang compare yela de batski we ni khuslai than ya ke jingyo I jongi ni khuslai than ya ka fashion ni khuslai than ya ka ege baki we kin prakhat pang jongi Ujisu upun kan mau yangi bakador jong ke jing jongi bat ke jinglong jongi kamde haki jan tene haki jingkup ke jingpong haki sopti ke jongi Henry how play uba yangi mentah kalain ke bahar perkaong to perkhat ya kitiu lili karengkau kekentin hang ni to perkhat kamde pang ke bangi shu perkhat lene ke bangi shu pe kamut ban kemi bat ban perkhat bah ban yo ya ke jikai Ujisu wong menta tongin pulei ya ki sentipa. Utiu lili kim yalap ya ka sarma. Kim shem na kran shiken tinro. Penban ka jingdon joki ka pen I ya ka jinglong jomple. Wei pa wei usentiu. Upun bena ba uplei ulong ubaba per unong thau ba I ayang. Nang ta shu ka tin play kong kat no kiman baha. Ujisu ukwa yangi bangin kami ya ka rokom. Ki sentiu ki shusan. Kisentiu kim ju yala shitam banlong kiba itnat ni banlong kiba have a beautiful kim ju ya nujor iwe ya iwe pat kisupediang ya ka e ka ba uplay ula aya kiba kinlong kani ka long ka jinx nang yang ibaro ka jingsan ha ka jigem jongi hak khamtam ha ka jinglong ka ba kan jam sim kanang wan da ka bangi ya nujor ila de batskiwe Hendrika wan habangi pen scam ya uthet ha uplay but I ya ki kamba jau bakan tre hakaji mujongi nang ta benta ka bakhaddo ong kim tre lane kim tre lane kim thir kim tre kamut hangne ka jing tre ka jing tre ka kenten tre hangne kamut ka ai ka hat lebo ka jing tre ka ba ka jing tre ka ba man la kasi nang ta thir hangne kamut ban shna ya ki sai na kam ta ban thain ya ki sopti lane ya ki janko Kisentiu kim ju tre shitom melade banlong kiba itnat. Penban ublei upenlong yaki daga jing itnat kaba palat ban ya kaba ngila ban le ilani. Ujisu ai mensem yangi lani ai jimut yangi bangin long kiba jaitu. Upun kan mau yangi ba ka jing shngan kaba kharau. Kawan ha ka jing kemi jong ublei. Daga jing tre shitom ka jongi. Ngindi ban tre daga jing Henry ka jing shngan ka jongi. But kajing shania kajongi ka deban dan barabor bat ublei haba ka jim ka pendap ya ka donut kajongi da ka jing sanga shipor bat phai kita ka jing thau jomple usentiu ju khuslai usentiu ju khuslai phang jong la shai ban uman bha haman laki ayam ublei upun phong upun kup yu da kita ka jing kup kiba nan ba kabalong palat ban kita ka jing shampang kajongi Lara ublei ukhmi ya ke sentiu ki pho tang shibet por
kat nulitam ya pi yanga kepada konco ngin second do pi hagwe par kita kot kad hadu ko por bye bye